sngi kaba kmen, ka sngi kaba kmen ha ka history. Long ba don ar tylli ka sngi kaba kmen bha ha ka history jong ka jingkhristan. Kawei ka dei ka sngi kha ïa u Jisu, bad kawei ka dei ka sngi jong ka jingïap bad ka jingmihpat ka jong u Jisu Khrist. Kum ha kane ka sngi kaba mynta kaba ngi don lang hangne, to ïaroh ïa U Trai lai sien lai wat. Ngi ong lang sa shisien da ka sur kaba jam, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, lai sien lai wat. Ha kane ka por mynta ka ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta ka sngi ba ngin ïaroh ïa U Trai, ka sngi ba U Trai Jisu u wan long briew sha ka pyrthei. Christmas kaba suk kaba kmen, ka Christmas jong ka jingkyrkhu, ka Christmas jong ka jingïeit, ka Christmas kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u wan shane sha ka pyrthei. Ngin ïa pynleit jingmut biang sa shisien sha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Ai sha ka ktien ka jong U Blei ba ki don shibun ki mysteries lane ki jingphylla. Ki don shibun ki jingmaïan, haba ngi kren shaphang ka Christmas. Ki don shibun ki jingmaïan jong ka Christmas. Ki don ki jingmaïan jong ki nongbah langbrot ha kper lane ha lyngkha ba ngi ki don. Ki don ki jingmaïan ki jong u khlur, ngi dang shu rwai mynne, u khlur Bethlehem, ha kawei ka ktien ha ka jingshisha. Lada dei ba nga ba thoh jong u jingrwai, long u khlur jong u Jisu. U khlur jong u Jisu. Namar ka Baibl ka ong u khlur jong u, u khlur jong u. Kata dei ba ong. Nangta ba dei ka don ki jingmaïan ki jong ki riewstad na ri mihngi. Na ka lynti kaba jngai, haba nga pule kawei ka jingthoh, ki ong ba that millions miles, million miles, ki hap ban ïaid ban poi shaduh sha Bethlehem. Ka jingphylla jong ki riewstad na ri mihngi. Ka jingphylla jong ka Elizabeth lyngba ka pun ïa u khun jong ka. Bad u Sekharia u kpa jong u, ba long u Ïoannis. Ki jingphylla kiba khraw. Ka jingpynïap, ka jingpynïap noh ïa ki khun. Kumba i kynmaw i Pastor Wayne la kren ïa kane. Ka jinglong runar ka jong u Herod. Pynïap ïa ki kiba thoiñ ki jong u, pynïap ïa ki bahaïing hasem ki jong u. Tang da um salia ban pynïap. Wat ki khyllung kiba rit kiba dang 2 snem. Kumba ma nga ma phi mo nang i khyllung rit. Ha lynti ha syngkien. La i jaboh, la i jaing kano kano ruh. Mo la i khyllung ha surok ba ïaid marwei nga trai. Phin ym ong eh ma ïa dep shuh ka khun. Mo ka khun khun kmie khun kpa nga trai phin ym ong kumta. Lada dei ba nga ma phi, lada ngi i khyllung ba dang 2 snem hapoh surok ba ïaid. Lehse ym don kmie don kpa ngin shim ïa i ngin rah sha ïing. Ba lehse ngin ap shi taïew ar taïew ki wan lem ki kmie ki kpa ki ban kam ïa ita i khun. Ba lada ym kam khun phin tieng khun ïa ita i khun. Hynrei u Herod u don ka mynsiem kaba runar kaba um salia ban pynïap ïa ki khyllung kiba dang hapoh 2 snem. Kata ka dei ka jinglong runar jong u Herod. Ka Christmas ka don shibun ki jingpynlait ki jong ka. Ki don shibun kiba ngi khot ïa ka ong ne ka jingmaïan, ka mysteries shaphang ka Christmas. Bad kawei na pdeng jong kita kaba kwah ban kren ha kane ka por mynta ka dei, ngan ym khan ïa ka por, ki bun khep ki barit. Bun khep ki barit kiba don ha kane ka por, ha kane ka jingïaseng Christmas ka jong ngi. Bad ka bynta kaba kwah ba ngi ïakren ka dei ïa ki riewstad na ri mihngi. Ki riewstad na ri mihngi. Bad ngam kwah ban tih shuh ïa ki riewstad na ri mihngi namar nga la sngap ïa ka jingkren ka jong u Pastor Klein ba wan ban kren mynshem snem hangne. I la kren shaphang kine ki riewstad, ki dei na ei, ki wan na ei. I la batai shaphang jong kine ki riewstad na ri mihngi. Ngan shu sot tang ïa ki pasoh jong ka jingkren ka jong i sa shisien ban skhem shuh shuh hadien ki jingpule ki jong nga, ki jingshem ki jong nga kumjuh. La ïathuh shaphang ki riewstad, ong ba ki riewstad ki la don naduh ki por mynbarim. Phi kynmaw ne ha ka por, naduh ka por hapoh Egypt. Naduh ka por hapoh Egypt. Ne. Kaei kaba u sniew Pharaoh u leh, u la khot ïa ki riewstad ki jong u mynba u ïohi ïa u Moses ba u leh ïa ki kam phylla. U khot ïa ki riewstad ki jong u. Ha ka por jong ka hima Babylon. Ne, phi kynmaw ki mih ki riewstad kiba khraw. Ha ka por ka jong u syiem Nebuchadnezzar. Ki la don ki riewstad ha ka hima Babylon. Phi pule ïa ka Baibl hi ba phin ïohi ki riewstad kim dei kiba mih ha ka por ba kha ïa u Jisu Khrist. Hynrei ki riewstad ki la don naduh ki por mynbarim. Bad ngi kren shaphang ki riewstad shuh shuh. Haba ka Baibl ka ïathuh ha ka Gospel Mathaios ka lynnong ba 2, pule ka dkhot kaba nyngkong ter ter shakhmat phin ïohi Mathaios u ïathuh ba kine ki riewstad ki dei na ka ri mihngi. Ki riewstad ki dei na ka ri mihngi. Bad lada phi pule biang sa shisien kaei kane ka ri mihngi. Haba kren ka ri mihngi, na kata ka shnong kaba la kha ïa u Jisu, ka dei sha ka phang mihngi. Kam dei sha ka phang sepngi, kam dei sha ka phang shathie, hynrei ka dei sha ka phang mihngi. Bad na ka jaka kaba la kha ïa u Jisu ka phang mihngi ki lah ban long kine ki lai tylli ki ri. Kine ki lai tylli ki jaka. Kaba nyngkong ka ri Arab. Ri Arab. Kaba ar, ki khot ïa ka ka Persia. Ba lada phi type hapoh Google mynta, kaei kane ka present day Persia, katkum ka pyrthei kaba mynta ki ong ka present day Persia ka dei ka Iran. ka Iran, lane kito ki Arab countries ki ong. Ba ngi phai biang sa shisien sha ka phang mihngi jong kane ka jaka kaba la kha ïa u Jisu, ka dei ruh ka ri India. Ka dei ruh ka ri India. Phi tip ne em ba ka ri India ka pynmih ki riewstad kiba khraw ha ka pyrthei mynta. Ki bun ma ki riewstad kiba mih na ri India. Ki bun ki scientist kiba kine kiwei ki ri ki hire na ri India. Te ka daw kine ki riewkhraw pyrkhat jong ka balang ki ong, kine ki riewstad kiba wan sha ka ri, na ka ri mihngi sha ka jaka ba la kha ïa u Jisu, ki lah ban long napoh Arab, ki lah ban long na Persia, lane ki lah ban long na India, ngim tip ïa ki. Tangba ki wan na ka ri kaba jngai. Ba kawei ka source, kawei ka thymmei kaba nga pule, ka ong ba ki ïaid lynti da ki million miles, da ki million miles. Ba lada phi kheiñ ïa kita ki million miles, ka miles ka kham heh ban ïa ka kilometer. Dei, kumba 1 kilometer shiteng, ka mut 1 miles. 1 kilometer shiteng lane 2 kilometer, ka long 1 miles. Te lada kumba millions miles kata ka jingwan ka jong kine ki riewstad na ri mihngi ki wan ban ïohi ïa u Jisu, te ngam tip shuh katno sngi ki shim por ban poi. Katno sngi ki shim por ban poi. Te ka daw ngi la pule biang ïa ka Baibl sa shisien. Ngan pynkut noh ïa kane ka bynta jong ka jingïathuh shaphang kane ka story khyndiat shaphang kine ki riewstad na ri mihngi. Haba pule ïa ka Baibl sa shisien ngi pynkut kumne. Ngi pynkut kumne. Ba ka jingïaid lynti ka jong ki ka dei kaba jngai. Ba lada ki shem ma ki ïa u Jisu, u Jisu um dei shuh ba dang kha ha ka shnong ha seng ki mrad, u Jisu u dei u khynnah rit. U Jisu u dei u khyllung rit. Katkum ka Baibl ka jong phi lada phi pule Mathaios ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 11, haba ki la ïa wan ruh ha ka ïing. Phi, hangno la kha ïa u Jisu? Ha seng ki mrad. Hynrei ynda la poi kine ki riewstad na ri mihngi, ki la ïa wan ha ka ïing. Ki khlem wan shuh ha seng ki mrad, ki wan ha ka ïing. Ka mut, haei ka ïing jong u Jisu? Ha Nazareth. Ha Nazareth, ki mei ki pa jong u Jisu ki dei na Nazareth. Ki shu wan kha hapoh Bethlehem, ka dei namar ka census kaba la pan da u Augustus Caesar. Kynmaw, u Caesar Augustus. Namar kata ka daw ki wan sha Bethlehem, la kha ïa u Jisu ha Bethlehem. Hadien nangta la ïa u Jisu la ïalam noh shapoh ka shnong hapoh Egypt. Phi kynmaw biang ka Egypt sa shisien, ka don ka jingkylla kaba khraw sha Egypt. Ki khun Israel ki long mraw ha Egypt, Jisu lei ban sah ha Egypt biang sa shisien. Ngim mati ïa ka. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba shipor ki don ha Egypt haduh ban da ïap noh u Herod. Ban da la ïap u Herod ki wan phai, ym shuh, nga ngeit skhem kim leit phai shuh sha Bethlehem, nga ngeit skhem ki leit phai noh sha Nazareth. Ki leit phai sha Nazareth. Bad na Nazareth ban poi haduh Bethlehem, ka shim por kumba lai sngi, ar sngi, lai sngi ïaid lynti. Ka ong kumba 90 miles napoh Nazareth shapoh Jerusalem. Phi lah ban ong 90 miles, nga dang lah ban ïaid kjat shi sngi. Phi lah ban ïaid kjat. Hynrei ka Mary kan ym lah ban ïaid. Namar balei? Ka la dei ka por ban kha ïa u Jisu. Ki longkmie, mo, kiba ju pun khun ki tip ïa kata. Ha ka por ba la jan kha, kam long ban shong da ka ut, kam long ban shong da ka kada. Namar balei? Ka kpoh jong ka kam lah ban shah ïa kata ka por jong ka jingjynjar kaba ka kit ha la ka jong ka met ka jong ka. Te ka hap ban ïaid da ka kjat. Bad da ka ïaid kjat ïa ka Mary, 90 miles, nga ngeit skhem kan shim por, yn ym duna ïa ka lai sngi ïa ban ïaid kjat. Ka hap ban shong thait. Ka hap ban thiah miet ïa u lehse ïa ka jingïaid ka jong ka. Ka don ka por ka suk ka thar kan ym lah ban ïaid. Te kata ka daw kane ka dei kaba ngi ïohi, ka long ba haba u Joseph bad ka Mary ki la poi hangta, la kha ïa u Jisu ha Bethlehem ha ka shnong rit. Ki tip baroh la pynshai ïa phi balei ba la kha ïa u Jisu ha kane ka shnong ka seng kynrad. Ka daw ka long namar ba ym don jaka shuh, baroh kita ki ïing wai kiba la ai wai ha kata ka sngi la capture lane la shong lane la ïoh noh da kiwei. Dei namar kane ka daw kaba ngi ïohi ynda la poi hapoh Bethlehem, ha ka por ba la dei ban kha ïa i khun jong ka, ka Mary kam lah shuh ban kha, ka Mary kam ïoh jaka shuh ban kha, la dap lut ki ïing baroh, namar ki briew ki la wan. Ki la wan. Ki la wan sha ka jaka namar balei? Ban wan ai census. Ban ai census ha ka shnong kaba la kha, kaba la pun ïa ki. Kane ka dei ka story kaba lyngkot shaphang jong ka. Dei namar kata ka daw, hadien ba la kha ïa u Jisu, ngi sngewthuh ïa kane kawei. Ngi sngewthuh ïa kane kawei. Ba u Herod u dei u syiem ha kata ka jaka. Lane kata ka area kaba la kha ïa u Jisu ka Bethlehem, ka dang dei ka area jong u Herod. Herod um bna ïa u, namar balei? Une u Joseph u dei tang uwei u mistri. Te u Herod, la nga lehse u lah ban long ba um da patiaw than ïa u briew. Katno ngut kiba la kha ha Bethlehem ha kata ka sngi, ngim tip. Te balei u Herod un pynleit jingmuthan tang ïa une u briew? Te u Herod um patiaw ei shaphang ka jingkha ïa u Jisu. Dei tad haduh ba la wan ki riewstad na ri mihngi. Dei tad ynda la poi ki riewstad na ri mihngi. Ba kane ka dei ba ngi ïohi shaphang kine ki riewstad na ri mihngi. Ki riewstad hangne, haba ngi kren shaphang ki riewstad, kim dei kumba pyrkhat ma nga ba phi ong ki intelligent person ha kine ki sngi ba mynta. Kine ki riewstad kim dei kumba pyrkhat ma nga ma phi mynta. Kim dei kum kito ki stad science ba ngi pyrkhat mynta. Ki riewstad ha kito ki sngi kiba mynshuwa ba la ong ktien nongwei, ki magi lane ki magi lane kita ki wise men, kine ki kyntien ba la pyndonkam ïa ki, ka kren ïa ki artylli ka role kaba ki play, lane artylli ki kam kaba ki leh. Kawei kaba nyngkong ba kine ki riewstad ha kito ki por ki leh ka long ba ki dei ki nongai jingmut ïa u syiem uba synshar ha ki hima ki jong ki. Ki dei ki nongai jingmut. Syiem shah bun leh kano kano pan jingmut na kine ki riewstad, leh kano. Kaba ar, kine ki riewstad ka kam ka jong ki ka long ba ki ju ai buit. Ki ju ai buit ïa ka por kaba kine ki syiem ki dei ban ïahiar thma. Ha ka por ki syiem ki leit ban ïahiar thma, kine ki riewstad kiba ai buit kumno ban ïeng, kumno ban ïaleh thma, hangno ban ïaleh thma, kumno ban ïaleh thma, ki riewstad ki ai buit ïa kita ki riew ïaleh thma, ba kumjuh ïa u syiem ba leit hiar sha ka thma. Dei kine ki riewstad kiba ai buit ïa u kumno ban leh hapdeng jong ka thma. Kine ki dei ki riewstad ha kito ki por kaba mynshuwa. Ki riewstad kim dei ki riew paidbah. Kine ki dei ki riew don burom. Ka don kawei ka source lei ba ngi ïoh pule, kawei ka jingthoh ba ngi ïoh pule, ong la khot ïa ki da ki syiem. La khot ïa ki da ki syiem. Hynrei nga skhem kin ym dei ki syiem. Kin ym dei ki syiem. Tangba kaei kaba nga sngewthuh ka long ba ki dei ki briew kiba riewspah. Haba ngi phai ïa ka jingim jong kine ki riewstad na ri mihngi, pule shaphang jong ka jingim ka jong ki. Katne ka jinglong ka jong ki. Ki dei ki nongai jingmut jong u syiem. Ki dei kita ki briew kiba ai buit ïa u syiem hapdeng jong ka thma kumno ban ïaleh. Ki briew kiba riewspah, kiba don burom. Haduh u syiem hap ban pan jingmut na ki, ki dei ki briew kiba don burom. Hynrei ki don ki jinglong kiba kyrpang kaba nga kwah ban pynleit jingmut ha kane ka por na kine ki riewstad na ri mihngi. Ki don ki jinglong kiba kyrpang kiba kine ki riewstad na ri mihngi ki ai jinghikai ïa nga bad phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Hynriew tylli ki jinglong kiba kyrpang na ki riewstad na ri mihngi. Hynriew tylli ki jinglong kiba kyrpang. Nga kwah pynshai ïa phi iwei hadien jingïohi, lyngkot lyngkot, ngan ktah ïa ka por. Mo mynne ngan ktah ïa ka por lyngkot lyngkot. Hynriew tylli ki jinghikai kiba kyrpang. Hynriew tylli ki jinglong kiba kyrpang kiba kine ki riewstad na ri mihngi ki hikai ïa nga bad phi. Ba ngi lah ban shim jinghikai na ki ha kane ka janmiet kaba mynta, ka bynta kaba nyngkong ka dei, kine ki riewstad na ri mihngi ki don ka jingthrang ban shem ïa u Syiem ki syiem, u Trai ki trai. Ki don kata ka jingthrang, ka dohnud ka jong ki ka thrang haduh katta. Haba ki ïohi ïa u khlur jong u Jisu, haba ki ïohi ïa u khlur jong u Jisu hangtei ha shen bneng, ka Baibl ka ong ki la ïohi ïa u khlur jong u. Phai sha ka ktien ka jong U Blei. Phi pule ïa kane ka lynnong kaba ar, Pynshem. Haba phi pule ki dkhot kiba shum naduh ka dkhot kaba 4 ter ter, phin ïohi haba ki la ïohi ïa u khlur jong u Jisu hangtei ha shen bneng, kaei kaba ki la leh ka long ki la thrang ban shem ïa u Syiem uba ki kim pat ju bna mynno ruh. Kim tip shaphang jong u Syiem. Kim pat ju ïakynduh. Hangne ka jingstad kaba U Blei u la ai ïa ki, ka jingstad kaba phylla, kaba ngam lah ban mutdur. Kumno kein ba peit ïa ki khlur lah ban sngewthuh. Ka jingmut briew kam lah ban kot. Ka jingmut jong nga kam lah ban kot, ngi ïathuh ïa phi, ngam lah ban kot, haba nga pyrkhat kumno kein ba peit ïa ki khlur lah ban tip ba la kha ïa u Syiem. Kumno kein ba peit ïa u khlur lah ban tip ba la kha ïa u Syiem. Une u khlur um dei u khlur kumba ong kiwei pat, lane ki khlur kiba don ha sahit bneng kiba ngi ïohi. U dei u khlur uba phylla, ba la ong u khlur u Jisu, u khlur jong u, u khlur jong u. U la paw hangtei ha sahit bneng. Kumba ngi la rwai mynne, u khlur step itynnad, khlur step uba phylla, u khlur step jong U Trai jong u Jisu Khrist. Uba la mih paw hangtei ha sahit bneng. Ha kaba ki riewstad na ri mihngi, haba ki peit ïa une u khlur, ki sngewthuh ba ka don kaei kaei kaba phylla kaban jia ha kane ka ri. Ka don kaei kaei kaba phylla kaban jia, ba ka sien ka dei ka khubor kaba khraw ïa ka jingim ka jong ki, ba haduh ki kloi ban mih noh na la ka jong ka ri ka shnong ka jong ki ba la wad. Bad ha ka jingïalam ka jong u ban shem ïa uta uba ki thrang eh ban ïohi, ki kwah ban ïohi. Namar ki dei ki kaba phylla, kaba kim pat ju mad ha ka jingim ka jong ki. Ki thrang haduh katta ban ïohi ïa u Syiem ki syiem. Ka jingkylli kaba nga kwah ba phin puson ha kane ka janmiet ka long, phi thrang ne em ïa u Jisu bad ban ïohi ïa u? Ngi ju ai ba ju jla. O nga kwah ban ïohi ïa ka khmat jong u. Junom ngan ïaid shaphrang. Junom ngan ïaid shaphrang. Ka daw mo nga kwah ban ïohi ïa u Jisu. Ki kwah shisha mo ban ïohi ïa u Jisu. Ki riewstad na ri mihngi ki ong, ngi thrang ngi sneng haduh katta katta ban ïohi ïa u Syiem Jisu. Nga thrang ban ïohi ïa u Syiem Jisu. Te kane ka Christmas, kane ka Christmas kaba ngi don mynta ngi sngewbha ïa u. Nga kwah ban pashat ïa ki jingmut ïa ka jingim jong nga jong phi ka long, to ngin don ki jingthrang ïa u Jisu ïa u kong phi. It's not about the date. Kam dei ka tarik kaba kordor. Kam dei ka por kaba kordor. Hynrei u Jisu u dei kaba kordor jong ka jingim jong nga jong phi. Ïa kine ki riewstad na ri mihngi, uta u khlur um dei uba kordor ïa ka jingim ka jong ki. U khlur u dei tang ka message. Ka long thik kumba kine ki nongap langbrot ha khlaw ki ïoh ïa ka message ba wan na u angel jong U Trai ba ong ha Bethlehem la kha khum Blei. Ïohi, ki ïohsngew ïa kane ka message. Kine ki nongap langbrot. Ïa ki riewstad na ri mihngi, une u khlur u dei tang uta u nongrah khubor lane u dei tang uta u messenger jong U Blei ban ïathuh ïa kine ki riewstad ba ka don ka khubor kaba phylla, kaba phim pat ju ïohsngew mynno mynno ruh, ba kata ka long u Syiem la kha ha ka shnong kaba une u khlur u sei lang. Te ka daw ïa ki riewstad kam dei ba ki thrang ba kin ïohi ïa uta u khlur, hynrei ka thrang ban ïohi ïa uta u khlur u wan ban ïathuh ïa uta u khubor. Ki thrang ban ïohi ïa ka khubor kaba uta u khlur u wan ban ïathuh ïa ki. Ka jingkylli biang sa shisien ban puson ha kane ka janmiet. Ngi thrang em ïa u Jisu ha ka jingim ka jong nga ka jong phi? Lane ban ïa ka kmen Christmas. Ki hep ki barit kumjuh ki lah ban sngewthuh kumno uwei. Lane kane ka Christmas ka jong ngi lada ngim thrang ïa u Jisu. Phi wan sha ïing mane ban ïaleh kmen Christmas tang namar ban shu ïoh shah kyntip shah ïing uwei. Namar ba ma nga bad ma phi ngim don ka jingthrang ïa u Jisu, kam don ka jingmut ïa ka jingim ka jong nga jong phi ban ïa kmen ïa ka Christmas. Kaba ar kaba ngi ïoh jinghikai na kine ki riewstad na ri mihngi ka long ki wan wad na ka lynti kaba jngai, millions and million miles, ki ong ki riewkhraw pyrkhat kiba pule shaphang kane ka jingkha ïa u Jisu. Ba lada ki wan napoh Persia lane napoh Iran, lane ki wan napoh Arab countries kiba ïajan bad ka Iran, nangta lada ki wan na ri India ruh ka long miles and miles and million miles ban poi sha ka shnong kaba la kha ïa u Jisu Khrist. Ba lada ka long da ki million miles, nga lah ban ong kim duna da ki bnai, ki bnai, ba lehse shipor da ki snem ba kin poi ha ka jaka kaba la kha ïa u Jisu Khrist. Kwah ban ong kumne ïa ka jingmut kaba mynta. Ka jingjngai kam dei ka kutlap ban shem ïa u Jisu Khrist. Ka jingjngai, ka distance, mynta ngi klet ïa ka ktien phareng, mut ka jingjngai jong ka lynti, ka jingjngai jong ka shnong, kam dei ka kutlap ban ïashem ïa u Jisu Khrist. Hynrei ka jingjngai jong ka dohnud ka dei ka kutlap ban ïashem ïa u Jisu Khrist. Kaba dei kaba nyngkong mynne ong, ki la thrang ban shem ïa u Jisu. Da ka dohnud ka jong ki ki thrang ban shem ïa u Jisu. Te ka daw kano ka jngai, kano miles kano ka jingjngai. The distance is not the problem. Kam dei ka jingeh, kam dei ka problem ba ka jingjngai jong ka lynti ïa ki. Hynrei ka dohnud ki jong ki ka jan ban shem ïa u Jisu. Haba ka don ka dohnud kaba jan, haba don ka dohnud kaba jan, wat ka jingjngai ka pynjan arshah. Wat ka jingjngai ka pynjan arshah. Lada phi kwah ban sngewthuh ïa kane, ha ka por kaba dang ïa khynnah samla bha, ha ka por ba dang ïa khynnah samla bha ki ma, katno jngai samla jong phi? Nice. Phim sngewthuh. Phim sngewthuh. Namar balei? Ka don ka jingjan jong ka dohnud iwei iwei. Ka don ka jingjan jong ka jingeh iwei iwei. Te ka daw ka jingjngai kam dei ka problem, kam dei ka kutlap. Ka kutlap ka dei ba ka dohnud ka jngai na u Jisu Khrist. Kine ki riewstad na ri mihngi ba ngi phai sha ki, ki wan wad ïa u Jisu, ki ïaid ha ka lynti kaba jngai, ki ïehnoh ïa ka ïing ka sem, ki ïehnoh ïa ki khun ki kti, ki ïehnoh ïa ka jingdon jingem, ki ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Kin jin da la shong suk ha ïing jong ki, kim donkam ban pynshitom. Kin jin da la shong suk ha la ka shnong, kim donkam ban pynshitom ïa la ka jong ka jingim. Hynrei ki kloi ban ïehnoh ïa kita baroh, ka daw ka long namar ki kwah ban shem ïa uta uba ka dohnud jong ki ka thrang. Kaba lai, ka jinghikai kaba lai ka dei kaba la kren ïa u Pastor Klein kumjuh, ngan wanrah biang sa shisien, kynmaw biang ïa phi. Kaba lai ka dei, ki dei ki briew kiba stad bad ki dei ruh ki briew kiba sngewrit. Kine ki riewstad na ri mihngi ki dei ki briew kiba stad haduh katta. Ki briew kiba stad haduh katta ban peit ïa u khlur ban ong la kha khun syiem. Kam dei kaei kaei kaba suk ïa nga. Peit khlur sa, peit khlur man ka sngi ïa khlur te. Phi don khubor na khlur. Ngi don khubor tang ngi ïa kito ba ngi khot ïa. Kaei to ba shi hap na no. Ngi Khasi ngi ong ka ïa khlur de. Mas no ïa khlur tadi. Te bok khlur nga ba ngan pass ba lane ngan roi spah roi. Uto ïa khlur nang se. Ban kit bok khlur ngi phi. Ai jingstad ïa nga, ong ïa nga ai spah ai phew ïa nga ai kali ai kada ngi. La se da leh. To dei tang ka khana puriskam kai kaba la hikai da ki mei tymmen ki pa tymmen ki jong ngi. Kam lah ban long ta. Khlur, khlur, kyrkhu ïa phi ngi. Ka jingkyrkhu ba ngi ïoh baroh ka wan tang na U Blei. U Blei thymmei jong jingkyrkhu baroh. Kine ki stad baroh ki peit ïa u khlur. Dei, ki ïa ki ïa ta kine ki briew kiba stad. Ki briew kiba stad. Ïa uta ba kim pat ju ïohi. Kim pat ju tip mynno mynno. Ki wan ban wad. Dei. Haba peit da ki khmat jong ki riewstad jong ka pyrthei, i bieit ïa ki riewstad. Samla biang sa shisien. Haba peit da ki khmat jong ki riewstad jong ka pyrthei, dei ki riewstad na ri ngi i bieit ba. Namar balei peit ïa u khlur wan wad u syiem. Peit ïa u khlur wan wad u syiem. Ïa lynti kaba jngai, ki miles, ki miles, ki million miles long ki mynne. Ïa lynti kaba jngai ban poi sha kata ka shnong, bad kylli ïa ki kynduh ïa u her, u her ong ngam bnai ei. Lada ki wi la leh kumno la phai sha ïa. Ngam bnai ei u her kum kata ka khubor ban kha ïa u syiem hangne. Lada ki wi ong ta bu kat ki kat nongsynshar lada wan u briew nano nano ban wan ha shnong jong ngi. Bad um tip ïa ki shnong ïa u kynduh nyngkong. U kynduh nyngkong u shnong. Lada phi kwah ban tip ïa ka ïing jong no jong no ha kano kano shnong phi leit, bad phim lah ban shem ïa ki, phim tip, leit ïa kynduh rangbah shnong. Ine i kong, ine i bah, ine ka longïing, ka kyrteng ta, ine i jait ta, don em ine ka shnong. U rangbah shnong u tip. Phi kwah ban tip ïa ki para bangeit kiba don ha ka balang, phi kylli baroh khoit, phi kylli kyrteng bun ki para bangeit kim tip. Tangda phi wan ha ki nongïalam balang, leit sha ki tymmen basan, leit sha ki pastor, leit sha ki nongïalam baroh khoit kiba don ha ka balang, mar shu kylli kyrteng jong ki la tip. Ynda haba la poi ki riewstad ha u Herod, ki kylli u Herod, ko Herod, ngi tip ngi ïohi ïa u khlur jong U Blei, lane u khlur jong u Jisu, uba la paw sha bneng, ba la ïathuh ïa ngi ban kha ïa u syiem ha kane ka shnong. Ngam bnai ïa u em kata. Jingshisha ka dei ngi phai noh sha la ka jong ïing. Hynrei em kine ki dei ki riewstad. Ba da ka jingsngewrit ka jong ki jingpyndem ïa lade ba kin ïai wad ïa uta u syiem ki syiem ba ki thrang ïa ban ïohi. Nga ong ïa sa shisien. Haba peit ïa ki khmat jong ka pyrthei ki bieit ïa kine ki riewstad na ri ngi. Hynrei kine ki riewstad na ri ngi ki ong ne. Ai nga jied ban long uba bieit ban shem ïa u Jisu. Ban ïa nga long uba stad jong ka pyrthei ba ngam don ïa u Jisu. I choose to be fools of Jesus rather than be a fools of this world. Nga jied ban long bieit na ka bynta ban shem ïa u Jisu. Ban ïa nga long bieit ban shem ïa u Jisu Khrist. Kata ka dei ki riewstad ki lade. Nga kwah ban pynshai ïa ki jingmut ki jong nga jong phi. Ngi kloi ne em ban long ki bieit na ka bynta ban ïasam ïa u Jisu Khrist. Ngi kloi ne em, ngi bun sien ngi sngewlehraiñ ban kren shaphang u Jisu Khrist. Ngi sngewlehraiñ ban ïasyllok shaphang u Jisu Khrist. Nga ong ne. Oh, ngim sngewlehraiñ ban kren shaphang ka World Cup kaba dang shu kut. Ngim sngewlehraiñ ban kren shaphang Messi, ngim sngewlehraiñ ban kren shaphang Ronaldo, ngim sngewlehraiñ ban kren shaphang kine ki player kiba bun kiba don ha ka pyrthei. Ngim lehraiñ ban kren shaphang ki celebrities, ki actress, ki actor. Ngim sngewlehraiñ ban kren shaphang ki nongïalam jong ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei haba kren shaphang Jisu pat, ngim sngewlehraiñ Jisu. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi. Hynrei kine ki riewstad na ri ngi ki wan sha kane ka shnong jong ngi, la ïohi ïa u khlur jong u. Pule ïa ka dkhot, ka lynnong kaba ar, ngi pule ïa ka, katto katne ki dkhot. Ban ïashem shuh shuh aïu kine ki riewstad ki leh ban ïashem ïa u Herod. Ka dkhot kaba ar ki da ong, hangno uba la dang kha-shen u syiem ki Jiw. Phi haba ong se. Shu mynta wan ki briew hangne ha shnong Mawleng. Ba ki leit ïa u rangbah shnong jong. Hangno uta uwei pat u rangbah shnong Mawleng. Nga trai kata la ki Muslim. Ju don de sa uwei u rangbah shnong Mawleng lait na une u rangbah shnong ngi don mynta. Tu barim tu la khein la kut. Namar balei la u rangbah shnong thymmai. Lada phi wan hapoh balang shnong Mawleng, phi ong hangno kita ki tymmen basan, ym dei dang em dei tymmen basan ba don ta em dei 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 dang shuwa. Namar thymmai. Hangno pastor, nalor jong une u la don, hangno ki deacon, nalor jong une u la don. Namar thymmai. Em phi ngim don hangne. Em don de, em phi ngim don hangne. Dei ki jingïasaid ba khraw. Hynrei kumjuh. Ha wan sha u Herod ki ong, hangno uta u syiem uba la dang kha shen, u syiem jong ki Jiw, naba ngi la ïohi ïa u khlur jong u ha ka ri mihngi, ba ngi la ïa wan ban mane ïa u. Ha ka por jong ki hima Rom, ki nong Rom ki mane ïa ki nongsynshar jong ki hima Rom. Lane ba ong ki emperor, ki nongsynshar, ki syiem, ki patsha jong ki hima Rom. Kata ka dei ki briew ha Rom ki leh. Ki mane ïa kita ki nongsynshar ki jong ki. Bad hangne ka por la ki wan hapoh jong u Herod, ba u Herod u synshar hangta, u ong, hangno ngi wan ban mane ïa uta u syiem ki Jiw. Bad ïa ka jingkhynwin kaba khraw, Herod u khynwin ba khraw hangta. U ong, balei ïa ki briew ki jong u Herod, no? Ki briew jong u Herod baroh ki mane ïa u Herod, kaba kine ki ong ngi wan ban mane ïa uwei pat u syiem. Kim salia ban kren shaphang jong une u syiem uba ki thrang ba ki kwah ïa u shen. Ki briew kiba stad ki wan da ka jingsngewrit. Phi, lada ki wan kum ki briew kiba bieit, lada ki dei ki briew kiba bieit, ki wan hangne ka por, nga tharai ha ka jingjubab jong u Herod ki la leit phai lut. Ha ka jingjubab ka Herod ki la leit phai lut. Namar U Blei u la ai ka jingstad, bad ka jingstad kaba ki don, ki la wan ha khmat jong u Herod ban ïashem ïa u kumjuh, ban ïoh jingbit na u kumno ba kin leh bad kane ka jingïohi ba ki la ïohi. Ka bynta kaba saw, ka bynta kaba saw, ka jinghikai kaba ngi ïoh na kine ki riewstad na ri mihngi ka long, ki long ka nuksa jong ka jingngeit ka jong nga bad ka jong phi. Phi, lada ma nga bad ma phi ngi long kumba long ki riewstad na ri mihngi, ngam tip kano ngut na pdeng jong ngi kiban leit phai noh. Kano ngut jong ngi na pdeng jong ngi wan phai noh sha ïing. La leit ka ha ka shnong kaba la kha ïa u, lane ha ka hima kaba la kha ïa u nongsynshar jong ka hima, u ong ngam tip. Phi, ym ïa wah shuh ïa u pat haba u nongsynshar jong ka hima u ong ngam tip. Shaphang jong kata ka khubor phin wah shuh kumno kein? Hynrei kine ki riewstad na ri mihngi ki hikai shaphang ka jingngeit. Ki hikai shaphang ka jingngeit ka jong nga, ka jingim ka jong nga, ka jong phi. Bad katne ka jingngeit lynti kaba jngai, katne ka thad ka jrem ka lynti, katne ka eh ka jyrwit ka jyrwat ka lynti ba kin poi sha katei ka shnong. Hynrei ka jingngeit ka jong ki ym shym la pynkhih bad ym shym la pynshah kynting ïa ka jingngeit ka jong ki. Mynba u Herod u ong ngam shym tip shaphang jong kata, kim shym la pynshah kynting ïa ka jingngeit jong u. Ngi la ïohi ïa u khlur jong u bad ngi la ïa wan ban mane ïa u. Ta u Herod u leh kumno? Ei, u Herod u leh, u Herod u pynshisha ïa kane, u khot ïa ki rangbah lyngdoh baroh hapoh ka hima jong u Herod. Khot lut ïa ki rangbah lyngdoh jong u Herod baroh na ka hima jong u ban kylli ban pynthew na ki. Haba ong rangbah lyngdoh phi sngewthuh ki dei ki Jiw. Ki rangbah lyngdoh ki dei ki Jiw. La batai Pastor Kulain khyndiat shaphang balei la ong ïa ki rangbah lyngdoh, la batai ïa kata, la batai shuh. Balei la khot ïa ki, balei ym ong u, namar don tang uwei u rangbah lyngdoh, ba ong ki rangbah lyngdoh. La batai ïa kane, ngan ym batai shuh. La ai ka jingbatai kaba shai ïa kane ka bynta. Kaba nga kwah ban pynleit jingmut hangne ka long ba haba ngi phai shaphang jong kane u Herod, u khot ïa ki rangbah lyngdoh baroh ha ka hima ka jong u, lum lut ïa ki ban kylli ïa ki. Kaei kane kaba ngi ïohsngew shaphang kine ki riewstad na ri mihngi? Phi, kaba sngewphylla ka dei kane. Ki briew kiba tip ïa u Jisu Khrist ki long ki nongïasylla bad uba pyrshah ïa u Jisu Khrist. Ki briew kiba tip ïa ka ktien ka jingthoh kaba khuid. Ki briew kiba tip ïa ka jingthoh kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Kiba pule ïa ka jingthoh. Kita ki briew ki nongïasylla lem bad u briew thmu ban pynjot, ban pynduh, ban pynpra ïa ka plan ka jong U Blei. Kaei kaba ki leh kine ki rangbah lyngdoh? Ki la ïasylla lem bad u Herod ban pynïathuh ïa u Herod da kaba ong ïa ki juh ki kyntien da kaba ong kumne: Kine ki la ïathuh ha u ha Bethlehem Judia, naba kumne la thoh da u nongïathuhlypa. Ki la ïathuh shai shuh. Hooid, kin siem kynrad. Kumne la thoh ha ka jingthoh. Herod u dei bym ju pule jingthoh. Herod um tip aïu thoh ha ka Baibl. Herod um tip aïu la thoh ha ka Testament Barim. Herod um tip aïu ba ki nongïathuhlypa ki kren. Herod um tip aïu la thoh ha ka hukum jong Moses. Um tip ïa kita. Hynrei kine ki nongïasylla lem u Herod ki ong kumne: Ko Herod u syiem bakhraw, ka jingthoh ka jong u nongïathuhlypa 800 snem mynshuwa, mynba u dang ïathuhlypa, ba krenlypa shaphang jong u, u ong kumne: Pha ruh ka Bethlehem ka ri Judia, pham long iba rit tam hapdeng ki syiem Judia. Naba na pha un mih u nongsynshar uba sharai ïa ki briew jong nga ki Israel. Ki ong, Kine ki rangbah lyngdoh. Ka dei ka mynsiem. Ka dei ka mynsiem. Namar u Isaïah u la ïathuh lypa, u la kren lypa ïa kane. Isaïah u la kren lypa ïa kane. Ki briew ki jong U Blei kiba tip ïa ka jingthoh ka jong U Blei ki ïa sylla lem bad u briew jong ka pyrthei ban kyrshan ïa u, ïa ka plan, ïa ka agenda ka jong u Bumman. Ka jinghikai kaba saw kaba ong mynne ka long, ki riewstad ne riewmihngi ki long ka nuksa jong ka jingngeit ka jong nga jong phi. Ha ka jingjlan jong ka jingïalynti jong ngi hangne ha sla pyrthei, hato phi ïoh skhem ne ba ka jingngeit, ka jingïalynti ka jong ngi nangne na pyrthei sha bneng ka dei kaba jlan shisha. Don na pdeng jong ngi kiba la ïaid mynta 20 snem hangne ka jingïalynti. Don na pdeng jong ngi kiba ïaid 10 snem. Don kiba ïaid tang 5 snem. Don kiba ïaid hapdeng jong ka lockdown. Don kiba wan sha Khrist Jisu mynta u snem. Don kiba shu wan sha Khrist Jisu da 20 ki bnai. Hynrei kumba ka jingïalynti ka long kaba jlan. Ka long kaba jlan. Bad haba jlan ka lynti, don ne em ki khep kiba phi sngew ka jingngeit ka tlot bor noh. Don ne em ki khep kiba phi sngew kumba phi la hap noh sha trai jong ka jingngeit Khristan ka jong phi. Don ne em ki khep kiba phi sngew kumba phim lah shuh ban ïeng ha kane ka jingïalynti. Shim ïa ka nuksa jong ki riewstad ne riewmihngi. Katno ka jingeh ka jingïalynti ka jong ki. Hynrei ki khlem khih ha ka jingngeit kaba ki don ha Khrist Jisu. Ki khlem khih ha ka jingngeit kaba ki don, ba ki kwah, ki thrang ban ïohi ïa uta u syiem uba sa kha shane sha sla pyrthei. Ki khlem khih ha ka jingngeit ka jong ki, ba ki la pynskhem ïa ki kjat kiba sator ki jong ki. Ki la pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki, kaba la shah ïa ka mut pynkhih ïa kiba bun ki jingkynduh ha ka jingim. Ba ki la pynskhem ïa ka dohnud ka jong ki, namar ki thrang ban ïohi ïa u syiem uba khraw. Ka bynta kaba san, ka jinghikai kaba san na ki riewstad ne riewmihngi ka long ba ki don kawei ka jingmut ha kane ka lynti kaba ki ïaid. Ngan pynshai biang sa shisien, ym dei lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Ym dei lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Ka dei tang ka jingbatai jong ki briew ba long lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Ka Baibl ka kren kren ei ba don tang lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Phi ïohsngew ki jingrwai ba long lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Ka dei tang ka jingmutdur jong ki briew na ki lai tylli ki jingai kiba la rah ha khmat jong U Jisu. Okay? Ksiar, kaba ar, ka mir, kaba lai, ka jingïohi. Ka ksiar, ka mir, ka jingïohi. Kine ki lai tylli ki jingai kiba rah ha U Jisu Khrist. Te ka daw kine ki riewkhraw pyrkhat ba ar, kiba plie lane ki briew kiba rwai, kiba rwai ki music, ki jingrwai, kiba thaw jingrwai, kine kiba ïathuh khana, oh, lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Shisha ne lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Millions and million miles kin ïaid lai ngut. Nga dei ki ïaid ïa ka lynti sha Jericho ne, ki por bun ki nongtuh ha Jericho. Ka lynti Jericho, ka dei ka lynti kaba bun nongtuh nongtuh ha ki por mynshuwa. Dei ki poi ban ïaid na ka lynti ha Jericho, la kut jingim jong ki. La kut jingim jong ki. Te ka daw ngin skhem, ka dei kawei ka jingthoh ka ong duna 300 ngut kiba ta ki riewstad. Te ngam tip ba ka dei ne em ta ki 300 ngut. Hynrei nga ong phi ym dei lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Ïa ka lynti kaba jngai ban ïaid. Nga ïohi kin ym duna, lehse kin ym duna, ba kin ym duna palat ban ïaid ha ka lynti ban ngin lane ngin limit noh ïa ka ba don tang lai ngut ki riewstad ne riewmihngi. Hynrei ki jingai ba ki la ai ka dei shisha lai. Ka jingïohi, ka ksiar bad ka mir. Kaba don ka khubor halor kine ki lai tylli ki jingai. Kaba don ka khubor halor kine ki lai tylli ki jingai. Ki don kawei ka jingmut ha ka lynti kaba ki ïaid. Kawei ka jingmut, kawei ka thong, kawei kata ka jingpyrkhat ka jong ki. Ngin ïaid ha kane ka lynti, ngin ym ïashlur. Baroh ngin ïa poi lang ha kata ka shnong. Baroh ngin ïaleh sha u syiem ba synshar. Baroh ngin ïeng ha khmat jong u, lada ngin ïap ngin ïap lang. U syiem lah ban ong kata ka por. Ka lynti kaba jngai ban ïaid. Hynrei kan dei ka record kaba khraw ha ka jingim ka jong ki. Hynrei skhem ka don kum kata ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. It will be a great record. Kan dei lehse lah ban buh ha ka Guinness record. Lah ban buh ha ka record jong ka jingim ka jong ki ba ngim pat ju shem kum kane ka jingshem. Shaphang u khun ba la wan kha lane u syiem ba la wan kha ba la phah khubor da u khlur na sha bneng. Kan dei kaba la buh ha ka record kaba khraw tam hangne ha sla pyrthei ha ka jingim ka jong ki. Bad baroh kine ki riewkhraw, ne ki riewstad, ki mih noh na ka ri ka jong ki. Ïehnoh ïa ki jingdon jingem, ïehnoh ïa ka spah ka phew, ïehnoh ïa ki baroh. Ïa ngin mih ban poi ban ïohi ïa u syiem. Bad ki la ïehnoh baroh ban ïaid ha ka lynti. Ne ki jingïaid lynti ka jong ki khlem ïashlur, ki khlem ïadait. Ki khlem ïakdew kti iwei ïa iwei pat. Namar lada don ka jingkdew kti, kan ym lah ban poi sha sha ka jingïaid lynti. Shuwa mynta phi ïaid lynti nangne sha Shillong, phi shong lang ha kajuh ka kali. Bad phi don 10 ngut ha ka kali, uwei u ong, me lei men nang ïa, me kha lei men nang ïa. Me lei me shu bun nia, haba khadduh ma trai, da poi ïa dam uwei u ar ngut la hiar, poi ïa ha Mawïong, sa ar ngut la hiar, khadduh poi marwei sha Shillong. Khie me lei ïa me, namar balei me bun nia, balei nga ïa te ba pynkamai ba ïa lang. Haba don ki jingïakdew ti, haba don ki jingïada, kan ym poi ka thok. Kin ym lah ban poi ryngkat ha kajuh ka por. Ka daw ngeit skhem, ka daw ba pynlong ïa ki ban poi ban ïohi ïa u Jisu. Ka daw ba ki don kawei ka jingmut, ki don kawei ka focus, ki don kawei ka jingpynleit jingmut, ki don kawei ka jingpyrkhat, ki don kawei ka goal ka jong ki. Ba kata ka pynlong ïa ki ban poi thiah haduh ka jaka kaba la kha ïa u Jisu Khrist da kawei ka jingmut. Ka jinghikai nangne kaba kwah ban phah kum ka pasoh ïa ka jingim jong nga bad jong phi kum ka balang. Ngi donkam ïa ka jingïatylli. Ngi donkam ban ïaid shakhmat, ka nuksan. Kaba kine ki riewstad na ri ngi ki pashat shynrang sha phi long. To ngin ïa don kawei ka jingmut ha kane ka lynti kaba ngi ïaid. Ym dei shuh na ka ri mihngi sha Jerusalem bad sha Bethlehem, ngi don ha kane ka jingïaid lynti nangne na ka shnong, nangne na ka balang kaba ha Sumeo Mawleng kaba ngi don, ngi lum lang mynta sha pdeng kata ka jaka kaba ngi leit. To ngin leit da kawei ka jingmut. To ngin leit da kawei ka jingpyrkhat. To ngin leit da kawei ka thong. Ba ngin ïalam lang ïa kiwei pat ki mynsiem ha kane ka lynti. Ngin ym shrut, ngin ym ïadai. Ngin ym ïakhlad ti. Haba don ki jingeh ki jingshon, ngin ïasnoh lem iwei ïa iwei. Ba ngin skhem kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ki ruh. U Tensing bad u Hillary, kumno kine ki dei, mano u tip shaphang u Tensing bad u Hillary? Mano kynmaw shaphang kine ki arngut ki riewkhra pyrkhat, ne ki riewkhra jong ka, mo, jong ka history jong ka pyrthei? Ki dei ki nongkiew iwei to? Iwei? U Lum ïa u? U Lum Everest, dei. Ai skhem ka jingkiew ka jong kine, ne ban poi sha kra, ne sha kler jong ki u Lum. Ka dei ka jingsnoh kti lem iwei ïa iwei. Ki don bun kiba la pyrshang, kiba la hap shiteng, kiba la ïap ruh kumjuh. Hynrei kine arngut da kawei ka jingmut, da kawei ka thong ki mih na la ka jong ka ri, ïa ngin ïuh kjat nyngkong hangtei hajrong jong ki u Lum. Ngin sih ruh ïa ka lama jong ka ri ba ngi leit. Kumta da kawei ka jingmut ka jong ki, ki kiew haduh u Lum, ki sih ïa ka lama kum ka dak ba ngi long ki nongkiew kiba nyngkong tang hangtei. Ma nga bad phi kumjuh. Ka jinghikai ïa nga bad phi, kaba kine ki riewstad na ri mihngi ki ai ka long, to ngin leit da kawei ka jingmut. Bad ynda ngi poi hapdeng ha kawei ka sngi, ngin sih ïa ka lama jong ka balang kaba ngi don. Ngin ïathuh, ngi dei keiñ na kane ka kynhun kaba ngi don. Ngi don keiñ na kane ka lama kaba ngi ïeng mynta. Ngi ïathuh ïa nga bad phi kum kita ki shakri ki jong U Khrist Jisu. Kaba khatduh, ka jinghikai kaba ngi ïoh na ki riewstad na ri mihngi ka long ka lynti kaba jngai kaba ki ïaid. Tang kawei ka thong kaba don hapoh jong ki, ban ïashem ban ïohi ïa u Syiem Jisu. Hynrei ym kut tang kata pat, ban ïoh ban mane dem bad pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u. Ban ïoh ban mane dem, ki ong, ngi la wan khnang naduh ka ri kaba jngai ba ngin ïoh mane ïa u Syiem. Ong kine ki riewstad, ba ngin ïoh mane ïa u Syiem uba thymmai, uba la kha ïa ka pyrthei. Ngin ïoh mane dem ïa u, ngin ïoh ïaroh ïa u, ngin ïoh pynkhraw ïa u Syiem. Ngi la wan khnang na ka ri kaba jngai ban mane dem ïa uta u Syiem ba khraw. Ha ka jingshisha nga ong ïa phi, ka long khongpong ïa nga bad phi bad kine ki riewstad na ri mihngi. Jisu u la wan na ka ri kaba jngai sha nga bad sha phi. Ki riewstad na ri mihngi ki mih na ka ri kaba jngai ban ïashem ïa u Jisu ha Bethlehem. Katba u Jisu u wan na bneng shane sha sla pyrthei ban ïashem bad nga bad phi. Ngi ngim donkam shuh ban leit shaduh Bethlehem ban shem ïa u Jisu. Ngim donkam shuh ban leit shaduh Bethlehem ban shem ïa u Jisu. U Jisu u la wan. U la wan sha nga bad sha phi. Hangne ha ka jaka kaba ngi don. Hangne ha ka shnong kaba ngi don. Kaba sah ka long, kaba sah ka long, hato ngi mane ne em ïa u Jisu pat? Ka jingmane ka dei kaba ngi ïaroh ïa u. Ka jingmane kaba ngi kyntiew ïa u. Ka jingmane kaba ngi dem syiem ïa u. Kaba pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong u. Ki ong, ngi wan ban mane ïa u, ban pynkhraw. Ba haba mane ïa u, phi dem na khmat jong u, ban ong, me long me ba khraw, ba khuid, ba khuid, ba khuid, ba khraw, ne ba khraw, ba ym don shuh na jong me pat. Ka dei kata ka jingmane, ban pynkhraw ïa ka jinglong Blei, ban pynkhraw ïa ka jingkhraw jong u, ban pynkhraw ïa ka jingkhuid jong u, kata ka dei ka jingmane. Hato ma nga phi ngi mane ne em pat ïa u Trai Jisu? Ngi wan ne em sha u man ka por haba ngi don ha khmat jong u, ngi mane ne em shisha ïa u? Ki riewstad na ri mihngi ki wan bad ka ban mane ïa u, ym tang da kita ki jngai kiba ki don. Nga pynkynmaw biang ïa kaei kaba missionary Biam Soklet la kren na ka taïew ba ngi wan sha. Lada phim don ïa ka mir, lada phim don ïa ka jingïabih, lada phim don ïa ka ksiar. Kynmaw ïa kane, U Blei um kwah ïa ka mir, ïa ka jingïabih, ïa ka ksiar. U Blei u kwah ïa ka dohnud. Namar ka kordor ka jong U Blei kam dei ka mir, ka jingïabih bad ka ksiar. Ka dei ka dohnud jong ka jingmane jong nga jong phi. When the music fade and all is stripped away. Nongthaw jingrwai u ong, haba ki jingtem jingput baroh ki la kut noh, ki la wai noh, u ong, ïa phi ban mane ïa U Trai sa shisien. I come to worship. Nga wan ban mane ïa U Trai Jisu. Namar ka jingmane kam dei tang da ki music. Ka jingmane ka dei kaba mih na ka dohnud. Hooid, ki music ka dei ka jingmane. Hooid, kita ki jingïaroh, ki jingput jingtem ki dei ban mane, ban burom ïa U Trai. Hynrei kaba kham khraw jong ka jingmane ka dei ka dohnud ka jong nga jong phi. The heart of worship. Ka dohnud jong ka jingmane. Kaba kloi ban mane, kaba kloi ban dem, kaba kloi ban kynmaw ïa U Trai Jisu. Ki dei ki riewstad na ri jong ngi. La ïehnoh ïa kiei kiei baroh tang ban ïoh dem ïa U Syiem bakhraw. Ban ïoh dem ïa U Syiem bakhraw. Ngi la wan ban ïoh ban dem, ban mane ïa u. Bad ki la poi ha kata ka shnong. Herod u ong, khie, leit wad biang biang. Bad ki la shem ïa u, wan ïathuh lem ïa nga, khnang ba ma nga ruh ngan ïoh ban mane dem lem ïa u. Phi tharai u Herod u la ktah seh. Ka buit syngkien, ka buit poh jong u Soitan u trei lyngba jong u Herod. Nga ong ka dei ka agenda jong u Soitan ba u Herod u kren. Ka dei ka agenda jong u Soitan ban pynfail ïa ka plan ka jong U Blei ba u Jisu un ïoh ban im ban long briew sha pyrthei. Ka dei ka agenda jong u Soitan ban pynfail ïa ka plan ka jong U Blei. Hynrei U Blei pat, U Blei kumno, U Blei u la pule ïa ka jingmut jong u Herod. U Blei u ïohi ïa ka plan, ka agenda jong u Soitan. U pynpulom ïa ka plan jong u Soitan. U pynpulom ïa ka plan jong u Soitan. U mih paw da u angel jong U Trai ha kine ki riewstad na ri mihngi, u la kren ïa ki, u ong, ynda ba phi leit phai nangne, wat leit phai shuh na kajuh ka lynti, leit phai noh na kane kawei ka lynti. Ba ka jinghikai kaba khatduh nangne ka long, long ki shakri jong U Blei, long ki khun ki jong U Blei kiba kohnguh ïa U Blei. Ki riewstad na ri mihngi, aïu ki leh? Ki kohnguh ïa kine ki angel ki jong U Trai. Namar ki dei ki briew ki jong U Blei, ki dei kita kiba U Blei u la phah, ki dei ki messenger ki jong U Blei, U Blei u la phah. Kylli kumno ki, mih noh na ka shnong, ym na kajuh ka lynti. Namar U Blei u la dep pule. U Blei u la dep pule. Ka jingmut ki jong U Blei, ka plan ki jong U Blei, ka jabieng ki jong U Blei, ki khmat ki jong U Blei, ka kham stet ban ïa ka internet. Ka kham stet bun million shah ban ïa ka internet. Ka 4G ka jong nga jong phi ka la stet shisha. Phi kwah ban shem aïu, haba phi long phi don ka 4G. Wut wut phi upload, wut wut ka la ïaid ka 4G. Hynrei ka brain ka jong U Blei, ka jabieng ka jong U Blei, ka stet da ki million shah ban ïa ka computer ka jong nga jong phi. Ka stet million shah ban ïa ka internet ka jong nga jong phi. Wat ka 5G kaban sa mih. Kane la wan sa ka 6G kaban sa mih kumjuh. Long phi ki palam ki nujor ba kata ka jabieng jong U Blei. U Blei u la pule ïa u Herod. U Blei u la pule ïa u Herod, U Blei u tip ba u Herod u dei tang kata kaei kaba ngi khot ka channel jong u Soitan. Ban pynpulom ïa kane ka channel, U Blei u leh kumno? Phah ïa u angel jong u. Phah ïa ki na ka lynti. Kaba nga kwah ban khot ïa ngi janmiet ka long, to ngin kohnguh ïa ka sur ka jong U Blei. Haba u ong ïa nga bad phi, ngin ïaid bad u, ngin shem ïa u, ka dei tang ban ïaid bad U Blei. Tang ba ka jingkhot ha kane ka sngi bad kane ka janmiet ka mynta, kane ka Christmas ka jong nga ka jong phi ha une u snem 2022. Wat ai kan kut noh tang hangne kane ka miet. Kynmaw kine ki riewtylli ki jinghikai na kine ki riewstad na ri mihngi. Ka bynta kaba nyngkong, ki la thrang ban shem ïa u Jisu haduh katta. Phi thrang ne em? Phi thrang ne em ïa u Jisu? Ki wan ban wad na ka lynti kaba jngai, kim salia shuh. Ki thom na phang, ki thom kaei ka shon, ki thom ka leh ka ram, ki thom na long shnong, kim salia shuh ban shem ïa u Syiem bakhraw. Ki dei ki briew kiba stad, ki dei ki briew kiba sngewrit haduh katta. Ki sngewrit haduh katta. Kim shu ong, oh, namar ngi dei kiba stad, ngin shu leh stad beit. Em, ki la pynrit ïa lade. Haba ki poi hapoh ka jaka ba synshar u Herod, ki pynrit ïa lade, ki ong, leh kumno Syiem? Ngi ïoh ïa ka khubor, ngi ïoh uta u khun jong U Trai. Namar kata ka daw ngi wan shane, namar kata ngi, une u khun ba ai ka khubor, ka long ba la kha ïa u Syiem ha ka shnong. Leh kumno Syiem? Syiem u ong em. Lada ka long kumta u ong khie leit. Wad biang biang ïa u. Ba shem, sa ïathuh ïa ka. Ba ka jingmut jong ki ka la don kumta ban phai, ki la ong ïa u ban leh kumta, u la phai, u la ong ïa u Trai, u la ong ki. Ki dei ki briew kiba stad, ki dei kiba sngewrit. Ki la, ki ai ïa nga bad phi ruh kumjuh ïa ka nuksa ba ngi donkam ban ïeng skhem ha ka jingngeit. Ki lap ïa u Jisu Khrist namar ka jingngeit ka jong ki, kaba ki don ban shem ïa u Jisu Khrist. Kaba san, ki don kawei ka jingmut ha ka lynti kaba ki ïaid, bad kaba khatduh ka long, Ki wan ban mane dem ïa U Trai Jisu da ka dohnud kaba ki la pan shisha ïa u. Bad ki la kohnguh kumjuh ban mih noh nangta da ka jingkohnguh ïa U Trai uba la khot ïa ki, bad uba la kren, uba la mihpat ïa ki. Kane ka janmiet ngi rwai lang ïa ka jingrwai ba ngi ong, we wish you a Merry Christmas. Ngi ai khublei Christmas ïa phi baroh. Kane ka janmiet kaba mynta. Sngewbha lang tu ka jingrwai. Ngi rwai bad Khasi bad Phareng, baroh ngi ïaleh ïa kane. Bad Khasi bad Phareng ngi rwai lang tu ka jingrwai bad Khasi bad Phareng. Ngi ai khublei ïa iwei ïa iwei ka jingrwai Christmas. Ngi wan klet ïa kane ka khubor kane ka janmiet. Ngi don ki jinghikai na kane ka riewstad. Nga kwah ban pynshim ïa kane ka janmiet, kane ka janmiet jong ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngin sa duwai, ngi la dep ïa ka jingrwai. Te ngin ïa ngi rwai ïa ka jingrwai. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ngi ai khublei Christmas ïa phi. Ngi ai khublei Christmas ïa phi. Ngi ai khublei Christmas ïa phi.